Na Rympei U ka channel nam ta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Wat la ka jingpen long ya election MDC la snautu bakandang shimpor sakat tukat ni benai hadin maka soka jela kala penjalan biang ne ka jingpen kre jangki sengsan perthai kala ya chakmat namar la snautu bakani ka election kan nam slim shu kumta ka baya dai batkani kila don hadu laingut kirang ba kibalami chakmat ban pan tiket naka voice of the people party VPP naka banta ban Iakhun ya election MDC napo ka Mawthadraishan Konstitwensi ka bahap apo ka Eastern West Khasi district kakum ka huwar balayo lum layathu baki laingut kirang ba kibalami chakmat ban pan tiket naka VPP ban Iakhun na Mawthadraishan kilong ba powel soklet ba rishan nongrum bat ba tailin lengkoi ki khubon na kinong ilam ka VPP layathu bahadu menta kidang don tang laingut ki bapan tiket na Mawthadraishan nrei amla bantip lakin dang don neem hadu banda pen bana ya ka election kini kiri orang ba ki bapan tiket kila poiru hakti jingtip jong u presiden ka VPP uba aden mil basai mo nrei ya kani kinsa shim dakarai banjit tang uai anda ka sarka jela kala pen bana ya ka election MDC kumban chupen kan mau baka Mawthadraishan Konstitwensi ka dairu ka waini konstituensi ka ba ki paidbah kila ai ka Kyrshan bha yaw Dr. Ricky Ejesengkon hakani ka election MP baladet na loka VPP ki sengsain perthai ki bansa sei kyrteng haka election MDC na Mawthadraishan paryong ki dei na HSPDP UDP NPP Congress patkiwe laban kudaw ruhang ni baya ka syuki MLA pemencan na Mawthadraishan Konstitwensi lami khmat daw ba syaklir wajri jong ka HSPDP ubadai ru menteri hapo ka sarkar baya ka syuki MDC pemencapat dang bat daw ba jambor war jong ka UDP